Blay pi blog bro sai sen biang ngapliang subhai pi syakane ka channel chunga job orlang song thiang channel. Hakane ka video matasngi ngan matai langkot yakane ka film hero penti. Kadai ka film kablak da utai ka shrof kum u bablu bat ka kriti sanan kum ka dempi. Yakane ka film la release haka ar phulai tarik ume chong usnem ar hachar khatsau. Sapet yakane ka video hado bakun pin salap bat pin sasem ba ka ching strict pat chong ki kemeh pa kailam yaki khun syaka chingchot. Habastang ka film la pni ya ka ching ya tho chong ka renu ka bade ka khun he chong u Suraj Singh Chaudhary. U Suraj Singh Chaudhary uday ubreu ubayo bakon bat uday ru unong ilam ubak kraw bha hak tak shinong hakaba bro ki burom bha yu hak tak shinong hakane ka ching ya tho karenu kam don chung hun bat kam don chung suk kam siam jongka namar ba uta ubreu umdei ubreu uba ka en bat ka chen hanre udei ban ubreu uba ukpa jongka ujet bat upan ya tho chubor yaka bat u lo ong ru yaka ba udei ubreu uba yo bakon bat pin sadap dak chingkemen bat hak tak por pin saklet ru yanga ukpa hanre ka renu pan kam don chung hun kam don chikemen hakam siam jongka kat ba kidang kemen ba kidang yeresa la yo ka khobor ba ka rinu kala phetu no ba ubi jongka urakesh kumta ukpa jongka ula sat lem bat lap long ya ka ching thwet ka ba chur bha hak tak shinong hanre klem lap ksai ai hak tak ching thwet jongki la yo ya ka dur jong urakesh lem bat ki langut ki prolok jong u ki ba ya pule hadalhi la ya tho uwei utemen markum tahi u bhopi ubadai upara chong u Chaudhary lembat ki brio chong u kila lech shadalhi balik kem yaki bad hak ta kaching kem chongki la yo tang arngut ki prolok chong u haden kata la ilam no iki sayeng chong Chaudhary ban keli tokit halor kaching phet chong ka rinu bad u Rakesh hanre kini arngut pat ki ong ba ngim simtip ai ruem shphang gane kaching chia bad kila ong ru sakali na u bablu yo la se ba u bablu utip ya gane kaching chia baro markum tahi kila lech wat ya u bablu bat kila syam yu kila keli hanrei u bablu bot ulen u ong ba ngaru ngam simtip ai ruem ya kane kaching chia namar kaching len chung u kini kibreu kila syok la adat yu hanrei u bablu pat ba kham khlan banyaki ula syok kelai ki hadu bana cem cai hapdeng kata kaching ya syok la don ba kwang tu na yu na lendong hadu banda yap ler markum tahi kila ilam no yu sayeng chung Chaudhary anda ula tibreu na kaching yap ler u Chaudhary ula ong yu ba namar ba milen medai bensa hangne hadu bandalap ya ka renu kumta la set kut lang yu shabron ki prolok chung u kila lango ba muuru la sha set lang hak ta kacu kasem u bablu la pentengan yaki u ong ba amnukam su menteng namar la don mau bat ula ithoru iki ba la don kawe ka kantei ka ba ula sha chingej hadu takta ula pen iru ya ka ksiar jongka ba u yo tam na surok hakapor ba kalhap no na skor jongka ki prolok chung u kila keli ka ka kerteng jongka bat ka basyong basa syai kata ka kantei mu ula chuba bu ong ba nado ka tosngi ami isu ya ka kachka syong bat ka kerteng jongka ro ngam simtip ai hak tak por kila plan ru kumno banyo phet no nang ta hak step ka babon kila yo ban phet tu no na kata ka chaka kat ba kidang ya phet tu nang ta u bablu la yu i no ya kane ka kantei ka ba u sho ching e kat ba kadang dewai hakawe ka mandir kumta umnang shu malai ai kine ki prolok sing u kila khot ba kila ka ang yu ban lech no namar bala wan ka train hanrei mu upat char klem patiawi ai ya kata sing khot chungki tang na mata chung u asya kembiang hakine ki breu ndala poi hayeng u Chaudhary ula berngam yaki ba amdei shu ban phet nanesh khman u bablu pat ubala ya bet plat ya kata ka kantei ula ong ya u Chaudhary ba ngin syong be hane hadu bandalap ya ka renu ki prolok chung u kila berngam yu ki ong ba ndei na kadau chung u ba kila sya kembiang hakine ki breu bablu pat ula phek ten yaki u ong ba katu kantei ka ba nga ya ben peleng ka syong ka sa hakane hi ka sinong kumta ki prolok chung u kim nang shu ban lai ai kane ka dei ka dempi ka khon ba ar chung u Chaudhary namar kaching phet jong karinu ya ka dimpiru la pha syong na hayeng amsha ban le kelas ka dimpi pat kala lang a bat kala kuslai namar bom yo le kelas kala ong ya ka shalu ka prolok suka ba kala do lut ka program jongka hapo college ka shalu pat kala ong lada phakwa ban le kelas sakali ya kitu kibreu khnang melap kloi no ya ka renu markum tahi kala le kali yaki hanrei u bablu pat ong ba nim simtip syai bakidon
Shushu u bablu ulong yaka ba la don ka we ka kentei ka ba ngala syo chingej hadu takta ka ba syong masa ha kanek shnong lada pitre ban penwat yakata kentei ngaru ngan yathu shei chongki renu kidan ka dempi pat kala sudom yakata kacingkren chung u kala phet no nong ta anda kala poi hayeng kala yo pule yaka love letter chong u Rakesh ka ba utho yaka renu namar kacingkawe chong ka pakha kawe ka kot kala her samadan bat yakata kot layo bentam dau bhopi uncle chungka markom tahi wood kala phalum yaka shalu ya kita ki love letter baro banlej bread no hachka thangyun haswa banlej bread u bhopi ula pensenge yaka bar ulong ya utana ban check yaka kriya kaba kaban hanrei utana usyam tang yak sunrum sudah hakta kriya namar ka shalu kala ayo ban bread no yakata ka love letter syata syasem basa u bablu layo ban pule yakata ka love letter hakta kapor ka dempi kalawan ban panno yakata ka love letter na u hanrei u bablu perluong ba lej wat swai yakata kentei ka ba ngala pha te ngan sa ai pat anda ngala i yakata ka kentei ka dempi ru kala kongo hakta ka med u bablu la lej hayang chongka bat ula pelip ru yata ka laj hakta ka yeng anda ulai kendo yaka namar hak cingdum chongka laj itu dur yaka te kumta ula ai yakata ka ksiar kching lapsai menwat yakata ka kentei bat ulong ru yaka ba tang hapo arab sokunta kadai ban pinyo yakata kentei ka ba ukwa haden kata ula mi no nang tanah yeng ha kata kapor ka dempi kala karpat ya ublei namata chung u ban syem no yakata kentei ka ba ukwa hamar kumtahi la me no kalain bat anda kala pen kadai pemban ka ksiar ka chongkahi ka bala cha meswa hang ne kala tho ba peleng kata kentei ka ba uphawan bat kata kentei ka ba ula syo chingeng kadai pemban makahi kumta kala sa hak cilengo merwei ha ka step ka babun layo ka cingtip ba karinu bat Rakesh kila ay syongre ha kata ka Monali Hotel wood la kitlang yo chong bablu banlej ta sha Monali banlej wat yaki andala poi hangta u bablu layo phetto no nakti chungki bat wood ula mare sabadon karinu bat Rakesh banlej penre yaki andala poi hangta u bablu lai thu haki ba tang nakada ko ching phet chungki u bablu lembat ki perlok asya sen kat ba kita kibreu kidang khado ya kata ka yeng hanrei u bablu pat ula yo permi no iki sabar ha kata ka por ula yalam no iki ha kata ka bos ban le no sha Delhi kat ba kidang taban ya kata ka bos ki perlok sing u kelayu i iki bat de hne ba kilas tho ba pleng de u bablu u bala pere iki barok siketu kaching le iwat kachongki kalong le no kumta lawan phai no chalayem ka dempi bat ka shalu pan kidon ha kata ka sem bala set ya chong bablu namar ban lej wat ya kata ka love letter mar kumta lawan poi no kita sia kibreu ka shalu kala yo mi no sabar hanrei ka dempi pan kadang sakut hapo andala poi hangta kita ki perlok sung kila mai ya u bablu ki ong ba balai me penstom yangi bat yalade tang namata ka chongki khele itho no ya u chaudhary khnang bangin yo mi no nakane ka chaka u bablu pat ula phaktian u ong ba u Rakesh udai perlok chungi ngadei banyarab yu khnang bu un kemen hak chi im chung u ka dempi pat kabran hangta klayo sngolut baro ya kacingkren chungki bat klayo ru ya kata ka love letter bat hadeng kata klayo ban mi to no na kata ka chaka u bablu pat ula pej ya ta kheu hanrei ki kot kim don shu anda ka dempi kala poi hayeng klai thu khana ka shalu ka ong ba pleng dei mu u ba bore ya ka renu bat ya Rakesh bat dei mu u ba tip shai kidon shai kileng ha kata ka por upara chong ukpa chongka ula ya sngolut ya kacingkren chongka baro bat ula kli ya ka rei kapat kalen ka ong ba ngam tip kumta la se ya chong bablu sabar ban phak deu haka ba udai uta uba don kti ban pre ya ka renu la kadeu ya uwe pa uwe hanrei ka dempi bat ka karnga andala poi ka pali chong u bablu la yu idur ya ka ula lengo ba pleng kato ka thei ka ba usho chingeng kadai penban ka dempi ka khon chong u chaudhary ha kata ka por ka dempi ru kala kangu ya ka khle chongka ba dei mu ba don kti ha ka ne ka kam haden kata la te ya bablu bat kti bakchat bala sho yu laki laka ha kata ka ching sho chongki u bablu pat syempatiau namar ba ula syam ya kata kan thei ka ba ula namar ba tre banyatho shai kidon u chaudhary ula hukum ya para chung u bhopi ban setyap ya ki perlok chung ha kata ka por shwa ban setyap u bablu ula yatho ba kidon Delhi kumta la sange no kaching thmusiat ya ki
haka step ka babon klai khra ikrum ben lejwat ya ka Renu sha Delhi haka ta ka por u bablu la ong ya u Chowdhury dei banyalam lang ya ka dempi yo ba ka phet sa ka dempi na yeng u Chowdhury u la ai hap ya ka ching ong chung u ti la ilam lang ya ka dempi sha Delhi ka shalu ka ai haka ya u kot idol namata jongka khnang ban kamau ya u blei anda kila poi ha Delhi Henry kini arngut pan ka Renu bat u Rakesh kidang mut ban wat boss ben lek sha Shimla namar ba kila dep kam dep cham na Delhi tang supoi kila lek klet lut kat ki bariam ya tho kila wat lut saudong ka Delhi Henry klem lap ksai ai kat ba kidang yawan u bablu pan ulanang lek chan ya ka dempi Henry ka dempi pan kam pat angam ha kata ching e chongka yu te kala songwit atat yu kat ba kidang kren hangta u rancho pan lai i ki te kumta u bablu pat ba kham stat buj la ong ya u Chowdhury ba amdei ban plakti yaka dempi hakat kaneka sorba ha Delhi anda u bablu ula yo lat biang bakendo bat ka dempi ula ai ka we ka kot haka bakan sany atan kum ka ching yate kular banya tho ma u bat ka kat ba kidang yawat kumta la suba baka Renu ka don hakata ka bos kumta wood klam ti breu sho kla yetebe yaka bat ndal poi hachan Henry ka Renu pat kam don hakata ka bos dei hakane ka por baka dempi ru kla cha no nakti jungki bat kala sya rak borno hakikang mentapat la pelong sa kecing yawat ya ka dempi borok hamar ba u babru la chan kulat ban wat yaka kumno la i ya ta ukot idol jongka kumta la tip ya ka chaka bat ula yo banyarap no yaka ha ka por ka babiang u bablu la ong ya u Chowdhury ba nanai khmat amdai sho ban plakti yaka yo ba ka dempi kencak biang sa sisen u Chowdhury ru ula ai khuble ya u ba ula yarap ya ka dempi ha kata ka chenmet ka dempi kala wan ban ai khuble yu namar ba ula plaj im yaka bat dei hangne ba ka dempi kala ngam ha ka ching e chongka ya u bablu ha ka step ko bon kala yo chungtip yaka kas hau ka ba kisa anda kila ya kali Henry unei utrai chongka kas hau pat u ong ba ngam tip ba kila ha ru namar ba nang nei ru kila shu phetto namar ba kim don pisa ban ai yaka baisa ukpa chongka ha ka ching kulat ba ka ching sorem ha ka kamet ula lech sha surok rangkat u blor kiat hakti chung u Henry ha ka ne ka por lawan lap no u bablu ula ong ya u bablu ba long le no e ka ching pen he chonga ukpa yaka Henry ka pan khlem don ka ching burom yanga ukpa ula ong ru ba tang sulap yaki karai ka dei ban suset yap bet yaki ha ka step ka babot kat ba ka dempi kadang pen pau ya ka ching ej ba sisa chongka ya u bablu Henry ukpa chongka pat ulai i yaka Renu bat u Rakesh ba kikiau ha kata ka bos kumta ula tebe ya kata ka bos andala tebe kumta ka Renu ru klai i ba dei pemban ukpa chongka kumta kala her na kata ka bos u Rakesh pat ula tiang palan ula tan ya ka Renu ban marekno Henry ha kata ka por umla ban lei e namar lawan kadong no kini kibreu chong ukpa chongka kini kibreu kila syok ladat ya u Rakesh Henry u bablu ula yo banyarap no yo u bablu ula ong ya u Chowdhury ba udai ban map no yaki Henry mu u pat ngai ula thap ya u Rakesh hakapor ba umut ban thap biang ya u Rakesh Henry lawan ya da no ka Renu bat kala ong ru lada tak ti biang sai sien ngan komplain syaki polis kala ong ru ya ukpa balai ngam don ka hok bencet ya kanu karai u Rakesh ru mata ula dai ulok chonga syuk ru ka ong ba pidei kum kiksau ba swan budden ba yangi marsan ya sngau ya ka kenten ksau ukpa chongka da ka ching susi ba ka ching sorem ula ong ya ka ba hoj ni de ki ksau namar ba phila mi tu nalayeng klem ya tho ai de nak ta ka daw ni hab ban budden ya phi kat sa ba phidon namar ba ngi de ki ksau kumta kat kum ka an ka chongki la mut ban se yap no iki ha kata ka por ka Renu kala ong ya ukpa ba kala armet na u Rakesh ha kata ka por ukpa ula ong ya ka ba hadai ka yap na mata chonga menta ngaron khon tang ka wei kata ka dei ka dempi kumta ula e no yaki hangta u Chowdhury lembat ki brio chung u rangkat ka dempi kila imut ban mi no na Delhi belej no shala chnong la chong u bablu ba ka dempi pan ki don hapdeng ka chingkuslai namar ba kimya kendo shu anda kila lej shala kijong kishnong namar bla shem ya ka Renu u Chowdhury ula pelaj no ya u bablu lembat ki pelok chung u bat ula ong ru ba dada pi yalai por yawan ha ka sngi ya tho chongka dempi anda ngila ya benbeng
Bablu ulak fly bah ham siam chung namar ba kwa banduk no ya ka dempi. Hadian kartu konesngi lapan ben ya ka cing ya tho ka dempi bad urajo. Ba ka dempi kala ya sngo ya kane kala ku fly bah merwe namar ba kam don cingmon bat kam don cing ya urajo. La poiru ka invitation kan sya Bablu bat sya ki perlok chung Kasngi banyak tho kala poi hanrei ka dempi ka don hapreng ka cing ku fly. Kala petru ya kata kakot hakaba kala ya kular bat Bablu kumta kala ayam ketang susu. Bablu lembat ki pelok chung kala ya plan ban ya lech yang chongka ban ya phetto kumbale ka renu. Ka dimpi haka cingku fly kala ya tho haka shalu ka perlok chongka ka ong ba haka por ba ngam pat syam cing ngalak kular ya ipa ba ngam le kumbale ka renu. Rei menta andala ikendo bat Bablu ngalak syok cing ya ka ong ru dei na kane ka tau ba ka renu ka phetto na kata kacing ya tho. Ha kata kapor ukpa chongka ulanang ya sngolut ya kcingkren chongka baro bakala hok ya Bablu hatu kata marsen ya sngo ya kane ukpa chongka ulak fly bha merwe ha kata kapor lai sngo balawan poi Bablu bat ki perlok chong marsen i balawan Bablu kadempi kala adab dak cingkemen hakam siam chongka ukpa chongka namar ba ulatip ya kacing i ka chongki ulak wat ya Bablu namar ba utiang ya long kumbalong ka renu. Anda ula syam ya Bablu ula yalam ya sya varanda bad ula ong ru ya ba umdai ben lech ai ru udai ben syong bad hadu bandakut kane kacing ya tho. Ha kata kapor lawan khot kapara chung ben lech kre no namar bala dei kapor. Hanrei ha kata kacing kre chung klam su stau su namar ula krke ban lech wat ya Bablu. Ha kata kapor Bablu ula yo lat ban ya kendo bat ka dimpi bat ula ya tho ru haka ba upa chongka ula tiblut baro ya kacing i kacongki. Namar ba yu i ya Bablu wut ula lech mare syaka kamra kre chongka dimpi. Hanrei yu i ba ka dimpi kadon. Haden kata ula syam ya Bablu bat ula yalam yu syabar chong kata ka yeng. Bat ula ong ru yu ba peleng mewan hangne memut ban yalam phetto no ya ka dimpi. Hanrei Bablu pan ula phektian uang ba kacing phetto kamdei ka kam ka bae. Hoon nga sisa ya ka dimpi hadu takta tangba manta ngan le sedakum no pan. Namar nga yu i ba phila ko fly bha namta ka dimpi hadu kane namar ba phila ya amat ya ka renu kumto te ngam kwa ba ka cing tho chong ka dimpi kan long kumbalong ka renu te ngam kwa hiru ban penthut ha kane ka cing tho ko chong ka kumta Bablu ula mi no nangta. Kat ba kitang ya mi nangta lawan lap rancho uban ya tho bat ka dimpi. Rajo ubasyon bha ya Bablu namar bu udon ha kata chaka ula syo yu hanrei ha kata kacing syo Bablu ula penrem no yu haba chowdhury ula i ya kane ula rai ban penya tho no ya ka dempi bat Bablu kumba kila yi kumta Bablu bat ka dempi kila ikemen bha hadu kata haren kata Bablu ula ong ya chowdhury ba udai ban map no ya ka renu bat Rakesh te kumta chowdhury ru ula kular ban map no yaki bat de hangne ru ba kane ka film kala point no syaka bakun data phi tenat ya kane ka film sa share like bat subscribe ya kane ka channel jonga khna manga sapmi shu ya kum kini ki chat film love story ku blai shibon